Ka jingyang yalapaj ba ka Voice of the People's Party VPP hayo pensin wa yajer ka bahap haga constituency yu sumbun tang ba ka jelau ba snyo bahang dhar ka syong sitpuk mentaga sngi ka khat khnai tari ku jemang ajal penriu ki paj ba belen ga wan masaki ya ka jinglang ban sngap ya ka jing pensyai na upsdan ka VPP yu ba alden mila besai mo na lo ki pat halo ki babun ki mat ki jura khamtam ki bakani ka sokal MDE2 ka biram daga NPP klat tombol ba diurai ya ki paj ba barit baria kani ki jingrang paj ba ka VPP kalong sibenta jong ki jing pensyai persya ya ki mat ki bakan thup ya ka rukom trikam jong ki district selection committee ka Meghalaya Public Service Commission ha ka bedai berkatungkam tungjam nang ta kimat ki bedai berkemariang kumju ka kimat ki bedai berkam kaput ka hok long trai hok ka khandau ka siap ka bah tungkam tungjam nolo ki wei pan kila kem jimut nama beli kila budin kila i kata ka jingdawa ngirungi kwa asisha ya kata ka ketien bagan rung kung ka ketien tok ketien tar ndrei ka dan ka linti bat ki bangi i ki ba syang pher kila penong yu pat ba pun start ulatip im dan kamshu ban batai ka jing start ka jing syampang kala kiu ha ka jimut ka jepat jigi pat ba agi ni gisngi